Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your iniquities. Bless his holy name. Who heals all your diseases, who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercies. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your iniquities. Bless his holy name. Who heals all your diseases, who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercies. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless his holy name. Bless his holy name. Kalong kay kabas ngotanat sa sisin hagani ka por mngini awan shapi langba kani ka program na kamit kajing ipaliw jimot. Ilayad lajan lay banay kan ti manta happy day kani ka program but ngingets kem ublay lakerku ya piway. Kung mangilayapan na gaway ka po sa gaway pat kani ka program ya kapangilayat mo banyarap Yiki paralok, bat ki parabanget ki bidyon sa jengay, hakaba kim layo ya kajing hikay la sa nagtinjong blay tingila ya bo ikani ka program lanay ngilay tmu bagani ka program kan lombay ka program bangin persyang banya hikay lanay pelujing mot bat pi. Tiya kani ka sngi nga tiang sngob hayo pi siya kani kajing ya keren kejongi. I will play don kat bat ni baru play on ya rap yangi kat bat ni ya lemba kan ni kejingnya puli. Lalu pi kan mau ko ki parlok bat ki prabangai ni ya pet shapang kan ni subject baong rest in Christ lan ni kejing jathat how Jesus Christ kejing jathat hu Christ. Bat ni lapoi sya katup ke balai jong kan ni kejingnya puli jongi bat katup ke balai goong the roots of restlessness. The roots of restlessness. Kit heten rai la ne ki dauten rai jong ka jing bam yo jathai. Jing bam yo jathai. Shuang ne ya chakmat. Ton shi pendam ki kle pengin ya duai. Au play pa jing ba habneng. Kani ka sngi try ngai ngo ye me kani ka por bingla ban ya pleu jing mot biang ban ya yet ya ka ti jong me. Ai ba umen sim jong me kani ka sngi try don kat bat ni bat kat bang ya puli kat bang ya yo kijing hikai ki nuksa to ai bikin la ko try ban penlong ya ki bikin long kijing mentoy kijing impresnan jongi ni dan kam ya kijing rap jong me try kani ka por ni dwai ka teng jisu kini baro amen. Parlok ngin ya pe kani ka phang
the roots of restlessness lana ki kita ki daw tan rai ki ba penlong yangi bangin pisa jemut bangin numyo kata ka jing jathat ka ba ujisu terwa hangi ki don katu kat ni ki benta ki bangin yapet akan ni kasngi kum ka ni ka benta ka baong ka jing kwan lade selfishness ni don ro jing sha ya kebenta bangin yapet ambition lane ya kejing kwa arha buram lane kanam nang ta pat ngin pet hypocrisy kejing long arsap nang ta pat ngin yapet ru ya kane kebenta keba don kam kumno ngin rat tengkong lane kumno ngin rat ya kini kejing snew ki pela penduk yangi kalat banyak kejing jathat ujisu terwahangi wei piwei ya kalat jung kejing jathat ujisu kwa ngi wei piwei bengin don kejing jathat hau namar kini kejing ki banging ya syam kejing im kristan jongi ngin pet shibet ki kita kirukom ke bengio na ka bible ka ban pensyai lan pensishai ngi ke ngi don kaman le lan ngi kwa jing syaban rat ya kini kejing duna lan kejing sneo ki badon na kejing im kristan jongi ngim ong bangilong ki bre ki babet ki babiang hendra ngiai persyang ngiai keo ha kita ki mau kendon jong kejing isnai ke jong blai te ngin ya phai shwa sha ka dekot kan mau hendra shwa ngin ya puli ka dekot kan mau ha kejing lam prang jong ne kejing ya puli jong im ta kasngi uneu nong tho wan ra ya ka wei kenuksa ka besngot tenat ba nga kwa pin shua pet kini gidur ha kini kapor kidon ko malai saud li gidur pin pet kini giding ki khot ya ki aspens trees lane kiding aspens ngi julap ya kini hajing sha ha re america but hajing sha new ding aspens uday nong kom no uday state symbol jong ka state Utah re america tinya pet kini gidur hadin kata ngin ya sha kini jing lampra Pilai gitu gidur ko gi pralog bat ki prabanget uniu ding aspens ding hajing shao ba he berat ba kat kum ki start science ane ki start biology begini ki ding hajing sha ki he la kumno hap deng saupusan put hado khandai po put kini ki ding hajing sha ki im kum ba shispa san po snem aa Hendrai ke eka bi tenat kini kiding ru kilong ki kenja jingbam ya kimrat ha ki jaka ba ha utha. Amur leng ba kini ki thet jung kini kiding kimi kini kiding ki baret bat kini ki merat kum ki skai kum ki wei ki jat merat jong a cloud ki la ban wan ban bam bat ki yo jing sha ki nutrients na ki jing pendap ya ki jing don kam kamet jong ki. Rai kai ka bi tenat ki tu giding ngai scam pilai ki tu gidur kini giding pat ki don ya kini ki root system la nei kini ki thet ki baksama po ka khandau kim dalet jelio do katata la nei kim dalet shadu shatrai ka melong ki wei ki jak ding en rai la kumno kini ki jak ding la ong ba ki rung hap deng shi put shi teng hado lai put ki ngam jelio en rai ki jingete ka network jong kini ki thiet pat kalong so intense lembah gitu gidur pilayo ba kini ki thiet ki kalani wei bat kini ki ding jing sha ki la ban geng la dai ba wan ka no ka air yong la ne ka no ka air ka baklan kini ki ding ki dang la ban yeng scam kat kum ki start science ki ba kini ki ding ha jing sha ki im kumba shispa san posnam rai ki tenrai jong ki pat ki im de ki hajas nam ya kanela la sakhi hayuta ha kawai ka reserve ba katto kat ne jing sha ki
scientist kila let ban ya yet benia alor kini giding mdon syok giding hang ta handrai kini githet pat kidang sa kata jaka pralok bat ki pra bangai jengi uneu nong tho wan ra kini gijing lam prang kom ban syu ai lane ban syu shat kijing jing berkat jengi sha gijing jong pop lane the problem of sin, the sin problem. Alright, hagijing jongi way pi way habaka pop kasdang ban tay ki network jongka hapo jongi kalong ga aka hajing sha ka bashitam yangi bengen rat tengkhong ka kalong ga aka bashitam yangi hajing sha bengen rat shisen don ka hagani gasngi pralok bat ki pra bengen ni pet sapang gini gijing kiba ni ki breu baro ajing sha nge shem ni ki breu baro nge shem tengya pai shwa sha gani gijing police dan balai ba ni don gijing ba gijing kiwin haki imlang salang gejongi nakwa ini pai se Jacob kalanong ga balai ka khot ka bakat nriu ni pet Jacob kalanong ga balai ka khot ka bakat nriu ki kentin ba ongkum ni namarha ka badon kajing pihun bat kajing pen sat hangta don kajing kiwin bat kajing le basnil barok habadon kajing pihun bat ka ong kaktin jong play habadon kajing pihun bat habadon kajing yalesat iwei yale persha iwei hangta kadon kajing kiwin bat kajing snail karoi kenre ko ki prabangai ni haga perthai pop kat shabangilai langi dai ki kristan langi dai ki breu ki banget hublai langi dai ki breu ki ba pulai ka tin jong blai malagasi langi dai ki breu ki ba duai malagasi hendrai ki ni ki jinglong ki ba snail ki ba don hapo ki donut jongi let's say ki breu haba ki pet yang ai phina shabar kim yo i kita jing snail baro hendrai ki don kini ki jingele ngemla ban len ya kata ko ki parlo ngemla ban len ya kata kini kijing snail kidon hapo jongi bat namar badon kane kijing snail namar kijing pihoin namar badon kane ka mensem ban yale sat iwei lane ban ya kun iwei kadon kijing kiwin kadon kijing bamsuk habagi pet ya kane ka wei ka kentin kijing suk man laga por man laga step man laga sngi man laga met habang ya duai ngi ju duai na ka banta kijing suk mdai ni duai na banta jing suk hagi yeng ki sem ki jongi ni duai na banta jing suk haga jaka tre ki jongi ni duai na banta jing suk hagi imlang salang jongi ni duai ki jing suk habaro ki liang rai ka dai ka ne ka wei ka bangi ngim yo ki jing suk balai bangi myo ki jing suk balai bangi kiwin balai bangi pisa jing mon balai bangi mla ban priang ka ta ka jing ka jing jathat ka bu jisu terwa parlok ka ne ka singing in shapet kat tu kat ni ki banta katu kat ni ki benta habiadai bat kini gijing ki banging yesham ini pai sha ka sngi ka bakren chapang Jesus brings division jisu wanra ya ka jing ya phya lane ka jing ya pat ya pra hato kata ka long shisha ka kat kum ka ne gijing bo jong ka ne ka subject ne ka don pat da ka wei gijing mot ka jing ya phya lane ka jing penya khlat hapteng ka atau Jisu semua tenat penyasuan yang ni kawai ni keteng jong Jisu kepangila ban syame Isaya kelenong ke bakhendai ke dekat ban reu ka ong ba u Jisu ulang us im jong jing suk Prince of Peace Isaya kendai reu ka ai katu kat ni ki keteng ki jong Jisu Christ u Jisu ulang us im jong jing suk hakane ke kelemat ko ki prabanget ini pet katu kat ni ki jingnya pulih na Matthias kelonong ke beshipo ke dekat ke balai pusau hadok laipo kendai. But shua begini pulih ke ni ke dekat ngakwa ban keli atau Jisu kwa ingi bangin rai kawat bangin ya snail ngin ya shon iwei kini kentin ki bangi pulih ke dekat ke balai pusau semua kamu Jisu kwa jing sha ingi bangin syara dakawat bangin yelek persya iwei bangin yelek u Jacob ukrain ke tu kentin ke besemua tenat habadon ke jing yelek kadon kejing bamsuk habadon kejing ele habadon kejing ya pihuin kejing ya shon iwei kai kejing mi kai ke end result kejing bam yasuk tong ini pulih Matthias
Kalau nang ke besipau ke kot belai sound ulai pukandai. Wat mut bangalawan banbu ke jingsuk hakaperthai. Ngam shem lawan banbu ke jingsuk ndrei kawat. Naba ngalawan ba ubre unyale batlau pa. Ka konru batla ka keme. Ka persa kurimru batla ka senken kurim. Bat kinong shon ubre kinlong ki banayeng jong uhi. Uta ubai ya ukpa lane ka keme na lor jonga. Omde ya u ban yo yanga. Bat uta ubai ya ukon lane ka kon na lor jonga. Omde ya u ban yo yanga. Bat uta ubam shim ya ka ding pna. Bat but na din jonga. Omde ya u ban yo yanga. Uta ubashem ya la ka jingem undo no ya ka. Bat uta ubalu no ya la ka jingem. Naga benta jonga unshem ya ka. Amen. Kikan tin kita sengau tenat hang dem dai praba ngai. Hagar kot ke belai pusau Jisu sengau kembal ladang isu puli tang ketu kot ke jing temu jong Jisu kamut ban penyapia iki bre ban penyapai penyapra. Rai hang ni kadon ka ir ka ke bu Jisu ko ban hikai lung bagi ni kentin. Jisu ko ki praba ngai ko ki parlok u hikai yangi ba ia ke jing jong yu blai ka dai ban long halor ki ke baro. Ngim don por ha jing sha ban ya pet ikini technical words nrai nga shu kwa jing sha ban shu keren kat ne khandian kane ka jing sot ka ban ngi sha ma Matthias ka jing le persha jong ukhon ba ukpa ka khon bat ka kame ka persa kurim bat ka sinkin kurim lane ka mother in law ka jing shon shipara ka jing shon hayeng hasem kane jing sha ka dai ka jing pendon kam jong mika la ai mika la nong ka benyau ka khot ban reu ngin shem ba thek ikitu ki khot la sot du Jesus Christ kane ka jing kren ka jong u hato Jesus kwa ingi bengin don ka jing ya shon shikpa shikhon shikme shikhon dan shipara ka ktin ba pendon kam hang ne ha jing sha ka dai ka kentin ka bangi ong ha pareng to love less ka jing mo da ka ktin Hebrew la pikan mau ya ke jing ke jong Jacob hapdeng ke Leah bat ke Rachel ke kentin la pendon kam jing sha habida ke ke jing ke dai ba u Jacob ula kam duna ya ke Leah ban ya ke Rachel ta ka dau u ble la ke khu ya ke Leah ula ple ya ka po jong ke Rachel ta ka ba ula ai ya ke Rachel map ngai ke Leah ya ki khon hang ne ke jing tho la ni kentin jong Jesus Christ ki pen sha bladang ni kwa jing sha ban yo ke jing jat hai ladang ni ha jing shang ikwa ban light na kan ni ke jing jong ke jing ya phya hayeng hasam ke jing ya pat ya pra hayeng hasam ni ha ban bo shua yu blai u dei ban long paramount ha ke jing im ke jongi u dei ban long ningkong ha ke jing im ke jongi ni dei ban yu blai halor ke barok ka bamot ni dei ban love less yu pa ya ka kme ya ka lok u lok hayeng bhasam jongi ha bian nujor ba u blai u jisu dal le roem kwa ha jing sha yangi bangin tang yu blai bat bangin yu ya ki bhayeng bhasam nama lada long kum ta kalong mat persha ya ke jing hikai jong ke jing ke jong blai te hangning yo ke jing thmu leng ba ke jing pule jong ke ne ke sngi ha ki kentin ki jong Jisu ningkong u Jisu kwa inge jing sha bangin rai ya ke jing rai kabadon kam tam ke jing im ke jongi ke jing rai ke biadai bat ke jing pen im ke jongi eternal life. The decision about eternal life is the main thrust of this passage. Ka jing rai hab ya dev jing im bam jukut ka dei ka benta ka bening kong ta dau u Jisu ong. Uta uban ba e ka ding pna unlong uba bedor. Uta uba do no ela ka jing im lane uba do uba ai ti no e baro na ka benta blai. Unlong uban ningkong haki ai baro lane unyo ya ka beneng utau bado ya ke jing im jong un ka bentau blai u blai un ai ya blai un ai ya ka bainong ya kita gi breu ka ishu bagane ka benta ki hikai ka ishu bagane ka benta ki hikai hot kane ka benta ka ong hangne ba u blai u kwa yangi bangin ya u halor ki ai baro kumno ha jing shangin long ki babedor ni dai ban kit ya ka ding pna ka jong Jesus Christ man la ka sngi bu Jisu nya ka jing ya le ka jong u ka long ka bakrau do ka ta
Baru Jisu jing shao kwa ingi wepi we bangin kit ya gading pna ga jong umalaga singi naman ladangi kit ya gading pna jong umalaga singi ngin laban pen long shwa you blay haki aka baro habo blay ulong ningkong haki aka baro pikan mau nam kadon to khat bong seek ye first the kingdom of God to what pishwa gi hima jong blay but ki aka baro ansa ainong happy ki aka baro ansa ai happy kani kadai kajing ya te jong blay habi da gini jing mot ka bingila pan shem na ka Bible prabangan ngan syukwa ngin syo pai kendiat sya gani jing tho jong shakri ga jong blay ka bingila pan shem ha testimonies for the church ka volume ka basan ka sla ka ba prapanyo ka ongkum ni your savior will guide you into the position best suited for you for your talents and where you can be most useful prabangan ya ga jing im jongi yongi kuslai ya kakam habi da kajing Kristan jongi yong ikuslai kajing ya day la se hiyang asam bat kajing im kabakenja Kristan jongi hoat ngatip kidon ki prabangai kidon di parlo ki bakwa ban bot ya kajing shisha ki kwa ban bot hok you blay kidon kijing penwet kijing penwa ki babon sat do tata ki bat penduk jing kermen ya ki kani kajing kren na kajing tho jong man sem kajing tho lupa kapen tik kajing mot jum berkat jungi ka ai man siam mengi bangin kan mau arangi ngi don kajing tmu ban shakri ublay un da jet bat un boy ngi kita kijaka jing shisha bangin la ban long kajing kerku bat ya kisap ki pong ki ublay la ai ngin la jing sha ban pendon kam bha ya ka ngini ya sha ka banta ka babot selfishness la ne ya kajing kwan man toy la de selfishness la ne kajing kwan man toy la de kamu ngat kanir kalong kawai na kajing bangi hagi na gisngi ni le shitom ya kani kajing habang ya pet gitu giding mentan gitu ki aspens trees na gitu giding aspens kai ka ba ngayo jing kai nang to kalong larangi ngilong ki bril ki bakwan lading ni perkhat tang la de maroi shimet ni perkhat shu phang jing don kam jong ki wai kalong counterproductive bha kani jinglong ha jinglong Kristan ke jongi prabangai la kadai ha balang na ke emlang salang ki ingi sem ke jongi kum jo kan thop lang kalong counterproductive habangi pe gitu giding kat begitu giding kia te song iway hadin iway gitu githet jong gitu giding aspen tree kat begitu githet kia te song kapan kan mau nga ba kan ne jinglong kwan la de kalong kum gitu githet jong giding aspens ki bangam kim ngam jeleu rai haba ki let pat ban ya te iwe kin don hang to de ki po snem ha ka jingim ka jong brio de stang ka bor ka jong blay ko ki prabangai bangila ajing sha ban yo ya ka jing yarap nakum kan ne ka jing sha te sha khum ha ka pop selfishness is equivalent to breathing kane ka jing long kwan la de si sen bakla long kerukom im ke jongi si sen bangla sedang ban practice ya ka man laga sngi man laga por but man lagi brio ni don kata ka man sem kwan la de kan itu epi kane ka long thik kum ka jing ring jing pen kiu pen hian man sem jongi breathing ka pop ka long thik kum ne ko ki prabangai ka pop ka long thik kum ne si sen bakla te kala kum kalong ka eke beshitom jing shangi bangin bi na ka dei na kane ka daw bangi don hapdeng ka jing pisa jing mut dei na kane ka daw bangi don hapdeng ka jing bam suk ngi don hapdeng ka jing sneu ngi don hapdeng ka jing ele shieng shi sem ka jing ele shi prabangai ha ka balang ka jing ele le se hapdeng ki bhaieng ki basem balai ngar bangi don yakum kane ka jing sngo ka ding phna ka jong Chris the cross breaks all those barriers kading na ka jong Chris kapan ba u Jisu u kwa jing sha ban rat teng khong ya kane ka jing long u kwa jing sha ban rat shisendon ya kane ka jing long selfishness na ka jing kwan la de don't you bet ki senran ke jong Jisu ki laya ya rengkat bat u lais nam chiteng hoi ngingi shi pulish pang Jisu Christ bat ngingai kalong ga ege pasotna ragi senran ki la don rengkat baru Jisu Christ ki senran ki la ya rengkat baru Jisu katchabu Jisu let ban hikai ki senran ki la bot lang bat u rai ka pat ka bajia ko ki prabangai ngin ya pet na Lukas kalanong ka bakhat ar ngin ya puli ka khot ka bakhat lai hado ar huai
Lukas kat lai do ar kuwei tong ini puli ban nya pet ke ai bakan ne ka benta ka kren hangi ka ne ka por Ti uwei na uta upat ba ulaong hau. Ku nong hikai. Tuong ha upara jonga ban ya bentano ya kabri bat nga. Ute ulaong hau. Ku brio. Uei bala penong yang nga unong bisa. Lani unong pen ya benta halo jong pi. Ulaong ru haki tu sumar tu kyaru nakajing kwa lalot barok. Namal ka jingim ubreu kam shong satya haka jingdap kerhai jong QA ki ba udon. Ula keren ru ka parshi haki udaong. Ka bri uwei ubreu spa kalasay bahashibon. Ti ula pusan haladi udaong. Kumnungan le nabangam don jaka hakabangan lum yakiso jonga. Ula ong ti yakani ngan le ngan lit yakithiar jonga bat ngan te yakiba kamkrau ti hangta ngan lum ya ukau jonga bat yakimar jonga bro bat ngan ong halaka mensim ko mensim padon shibun ki a balabu lupa ya bun snem tu shong suk tu bam tu di tu lekmen rei ublay ula ong hau a me ubabit hakani kamit on pan no ya kamen sim jong me na me. Ki jong nu te kinlong kita ki a ya ka ba mela kre lupa. Kumta ula ong utaw ba ken shaw lupa ya la de. Nrei ubam long reu bah sha ublay. Jisu la kren kini kentin bat kat ba Jisu shwabu Jisu kren kini kentin kadon ka ka badon ka jinge ka jala se hapneng arul ki para Wen ki shipara wan shu Jisu lese lengba ki jing hikai ki jong Jisu la wan ban snga bi bat haba ula yo lan ula keli yu Jisu la ne ula pa yu Jisu banong to ong hau men jonga knang bun ya sam no ya ki jing don jing em knang ba lese ngan yo ya ki jing mentoi pi hang ne ka tenrai ka pengisem ha uniu breu ka tenrai la ne ka jing long shwabu Jisun Ukren ya ka parshi na jukwa ban shwan ra ka ne ka way ka ba Sabbath school la ne ka ne ka jing puli jongi ka kren ba ka ta ka dei habadon ka jing kwan la de kadon ka mensim ka ba khonyo hapo jongi bat haba kadon ka mensim ka ba khonyo hapo jongi kadon bat ya ka ne ka jing kwaraha greed Pila nang ipent na do basdang ki baro na do basdang kaktin ka jong ublay kaladay ka ne ka jing kwa arha ka bala penlong ya usay tan bun hap no nang tay na beneng ulalong angel rangba ulalong unong yalam jong ki angel baro hajing siya hadin jong ublay uday Lucifer la ne ne angel rangba ubaday ban kami ya ka beneng bro ka way na ka paskong si ka long na marba kaladon ka ne ka jing greed greed la ne kata jing kwarha uni setan ulahap chakane ka pertai kane ka joke attitude ka badan uni ubreu takana Jisu uang Jisu kumba onshu utmo jing syaban ai jing hikai badula pendon kami kane jing keli jong ne ubreu ula penon kam kane jing keli jong ne breu ban wan rapat ke jing hikai ka bakam krau yaki nong sngap jong ula ong bala don uta we urus pa ula yo ajing sai kata ka bainong lane kata ka harvest ka ba debiang uta snap but ong bangangan sedang ban teno kitiar ki bakam he namar balengan yo ban stock ini jing thong jonga ban ngan la ban bam degi pau panai lan degi snam ngan sudan kam ban sulek kamen ngan don kam shu ban tray show right Jisu ong pim tip lara pi persyang ban kan show ya ka spa kan ga perthai lara pi persyang ban kan show ya ka spa kan ga perthai but lara pi do leno ya ka beneng kalong ga jing do ka bakrao hakan ga parshi Jisu so kumun ong ka ka bangidon kam ka dei ka jingkan show ya kaspa jong ka beneng ka jingkan show ya kaspa jong ka perthai uniu ruspa ka belajar ne ka parshi la ong ba
ulat kita kithiar bat hadin katu kat neu bleu ong bahakan ni kami me meniap no ulat do le noi ya kata jing trai sitam jong ulat do le noi kata jing ken show spa jong ha kan ni ka perthai prabanget hato kam dei ka jing kwan hato kam dei ka jing kwa lalot hato kam dei ka jing raha ka balong ka mat pedeng jong ki jing im jong ibaro kum ki kristan kum ki breu ki im ki basa kan ni ka perthai ngalaban keren sepang jonga ngangit skem kan ni kalong ka bashisha ka jing im jong iru kum ki kristan. Selfishness will never make us happy. On the roots of aspen trees. Kithit jong ka jing kwan ladi. Kinumpen kemen yang ida lele ruem namar ngan yato ya pi habang ni kan show ka spa pertai kat bangirang yo nginang kwa shushu ajing shishaban kan show ya ka kat bangirang yo nginang kwa shushu ban kan show ya ka pi shim ya gino giro spa jong ni ka pertai kiyo shibillion ki kwa ar billion kiyo ar billion ki kwa saw billion kiyo saw billion ki kwa shpo billion kiyo shpo billion ar po billion san po billion shispa billion kum ta ter kejing kwa kejong breu kam kut lele ruem Nangin itu ipi ko ki prabanget pat ki parlok kejing hun jongi ha ka ek bangingi don kejing hun ha ki jing kerku ki jong blai ka aingi kejing kmen ka aingi kata kejing jathat kejing shisha bangin chushani ahu Jesus Christ kejing jathat ka bakan jablai prabanget nakini gisngi hato ngeshem jing le se ban penlat ya ki spa ki pau ki jongi Ngishem jing let's say bangin ya kan mau you play hashwa bangin kan mau let's say ya ka kam ka jongi ngam om baga spa ka pau ka long ka ba snail ni don ka tension hang nei hawat ni don kam ya ka spa ka pau Yi jing don kam jongi baro ajing shala pen shong dor ka pisa ya ka kam ka ba mapi nga nge trail pen shong dor let's say ka pisa ko man shong no ngi yo ya la ka tulop ya ka ek bangi le ubreu let's say ba kham start ubreu ba kham tbit bu yo ka kam let's say ka jaka ka ba kham kraw ban tre ka pisa jong ka kham bon u kham yo shibon ki jing kerku ngai kat pengirang yo nginang kwa shishu kat pengirang yo nginang kwa shishu kata ka de ki jing sneo ko ki parlok u jisu kwa ban hikai hang ni Baka eka badon kam tam kadai ke jingkan show pat iki spa ki bakan jabaneng. Nomor ladangi yap menta menmit, ladangi yap lasai lane shibet lane hadin shitayo. Ya eka man jaingi ko ki prabangai. Kapeneng kalong kabainong jong pi jonga. Tonya pet ka eka ba apostol Paul pen kan mau yang ish pangu Jesus Christ. Ngin chopet Philippi kalanong ka ba ar. Ngin puli ka rekod ka ba san hadok ka ba pra. Philippi ar san hadok pra. Tuyo ya kani ka jing mut happy. Kaba lalong ru hau Chris Jisu. Uba haba ulong hakadur ublay. Shem lanyo ya kaban bat banlong maringkat bat ublay. Nre ulapen suda ya ladi. Uda shem ya kadur mrau. Haba ula jialong haka jing seriem kibrio. Ti haba la shem ya hakarukom kumubrio. Ula leret ya ladi. Haba ula jialong ubakongo wat hado kajingyap hot kajingyap kading penaken. Amen. Prabangai bunsin nge puli gir khot na do san do prana ngim puli ka eka konteks aga jing stang ka jong Paul ka ne ka lenong. Ka eka wo Paul ong Ukraine pang jing e. Hagar khot ka baning kong ba jong Philippi ka lenong ba ar. U Paul pen kan mau ya ka jing e ka bangidon kam ban e iwei ban e parabangai. Banginum ya perkat tang nakabenta ka jing don kam jongi. Nginum siya perkat tang nakabenta ka jing mentoy jongi. Hinray Apostle Paul. Wong mapet. U Jesus Christ. Ula nadong syadong nakabenta ka ni kapertay. Ka jing ka po Jesus pen Katay ka juk ka jing ko ki prabanget bagi parlok ki bangidon kam hakini ki singi. Ladang idon ya kum ka ni ka jing Dalay ruem yu breu ba pipi shon. Ubanganga shon. Ngisi ino lese. In laban taplop ya kata kajing shun ta kajing kajong oblay. Idon kam yang kani kajing mut kajong Jesus Christ. Apostle Paul tip ya kajing telat jong kinong Philippi nganga tip ya kajing telat kajong ngangit skem prabanget bat paralok pi tip ya kajing telat kajong pi. Hakani ka singitongin ya don ya kani ka mensim kajong Jesus Christ. Bangin ya landa bangin ya bo hashwai ki waipat. Kawai na gijing mo jong ding na kalong bu jisu labo hashwa yangi kibre ki bapap
hagajaka bun bo shwai ladi. God placed others before him. That is why he came to this world to die for us. U Jisu labo iki way iki nong pop hashwa jung tadaw lawan jung ning perthai ban yap no banta jung ka principle ka badan kam. Larangi kwa jing sha ban yo jing jat khat u Jesus Christ. Ngi don kam prabangai ban rat no yakane jing snew ka bala pen pra ka bala pen pat pen pra ya ki lang salang ya ki balang ki ba per let's say ya ka yeng ka sa. I don kam ya ka bor ka jong Jisu hakane ka sngi ngangit scam ngini adwai ya kata ini ya no syakmat ngini pet sakane ka way ka problem na ne ka way ka jing ambition la ne ka jing kwa raha buram ka jing kwa raha buram la ne ka jing kwa yo ya ka nam pra banget katto kat ni sngi shwabu Jisu un sha sa nar phna ula khot igi senran jung ubaro ula penlang yaki hakata ka kamera ka bahalor bat ulaya kwa jing syaban kawai bat ki senran ki jong u ula kwa jing syaban bo yak kane ka jing kawai ka bakhado shwabun kio halor ding phna kum kata ka nuksa lane kata ka jing hikai bahaba ki ya bamlang ki ya shim bentalang hakane ka jing kawai jong utrai ki pen I bagi long shitli nai hapeng kane ka jing hikai snosi ka long bakini ki senran ki jong Jisu Christ kat ba kidang ngap ya ki kentin ki jong Jisu kila ya side track la kila sha ya lam bakla pa haka bakila sedang banyak keren uai bakrau tam haki hima ki jong lane uai tau ban long bakrau tam haki hima ki jong Jisu Christ kinang tharai ku Jisu un long us em jongki uban kene no let's say yaka ikhtiar sensyar na hima rom but un sensyar hima halor jongki takraw kilayong let's say ngangan don jaga diang ngangan don jaga mon ngan long beningkong ba balai pasal basan klat don kata jingki win ini pe hang ne ki kentin ki jong Jisu kan ni ka classic response ka jong Jisu yakini ki sentran ki belaya don rengkat bat la laisnem kenti palat laisnem kenti laisnem shitenge ai Nadok kapor bu Jisu lasdang bantrai kene ke pertai. Tu kan siap hai. Cak kene ke bentang ini pet. Lukas kalenong ke baat puar. Bat ngin ya pulih tang likely gitu khot. Ngin ya pet kene ke classic response ke jong Jisu Christ. Arpen reu hadu arpen nyo. Arpen reu hadu arpen nyo. Henry pi pen om long kumta. Henry uta uba kam krau hapedeng jong pi. Ai ba un long kum uba kam po. Bat uta uba sensyar kum uta uba syakri. Naba unu uba kam krau. Uta uba syong bam lani uta uba syakri. Om day uta uba syong bam. Henry ngalong hapedeng jong pi kum uta uba syakri. Play shibon di kentin ngi besngot tenat Pia ka jing im ka jong Jisu long counter cultural. Hakitu ki por ki bahe ki bahan ki bakrau ki batri ki don kamban yo ya ka jing syakri. Kishong hakamit, kidon kinong sambam, kishong hakino ki jaka jingelang, kiyo ki jaka ki bakhmat tam. Oh, di kini kisngir kam don kajing per, ko ki pralog bat ki prabang Rai ka don ka bang yu ilang bau Jisu Christ. U Jisu uba long unong tau jong ne pertai brogway, u Jisu uba long unong uba sensyari ke baro. Hagajaka bonong isenran ali sat ke kejat jonga ali wan ai nga kene kejing pam pan u Jisu ladem halagi kejat ki jong u halagi khosi ki jong u lalet ban pen I bah kejing long bakrautam ngidai ban long ubaritam na bah bangi long ubaritam ngin salong pat ubakrautam kane kadai ka weni konsep kiba ngimla ban snotho haka secular world jongi menta haka perthai ke bangingi em ngisa. Hoit kat banginang kiu ya ke kerdan jong ke em lang salang habide ke kam ke jam ke bangingi atrai. Langi don hang tai halor ngi don manor la se ban yarap yang ni apok lane kiban syakri yangi. Right Jisu ong em. Pet le ya kan tik kumpangang lale. Kadai nak ni kata ka bo Jisu lapen u Jisu jing shau lapen shong nong rim ya ka jing kawai utrai kum kata ka wei ka jing pen melin jong I Kristan na ka wei ka po ka wei pat kat ba kia bam yuk pu ke di ya kawan depan I ba kia pendem I wei ya wei pat kam don ka jing sarong
Habang pet bat kini gisenran. Hoi jaga to kapor ki klem ngol tho. Rai habang pet hadin on kila ngol tho ikani ke barok kila long sha ki nong yalap ki berat ba ni ki berat ba tam. Tadau Petrus ubla let ban pen kelai ki hajar ki priu niu ibu long priu uba snoret hado kata kwai kanam ka buram u apostle Paul ubla long uwe na ki nong yalap ki bakrau tam u missionary let's say u bakrau tam jong Bible. Lalong ubriu bas ngor takanaw ong ngangalong ubriu bapap ningi bapap tam prabanget pat ki parlok hato kani ka mensim hangi ka don hado kini kisngi hato ngilong ki briu jing sha ki ba shukwa ya kan nam ka buram hato ngilong kita ki briu ki ba kwa raha le se ban shulong hakli jono Jisu wan ban hikai badu ong lara pilong ubaritam ki briu ki nang ban buram ya pi Lara kibreu kinang wan buram ya pi kin sekentiu pat ya pi ublei hi un kentiu ya pi syaka nam syaka buram kajing on jong ka syakri ka jong ublei un sabo ya pi hagi benta ki ba per ropin penon kami ki sap ki pong ki ublei u la kerku api apa pin long kajing kerku ki ba buan pat ramnget ke ka penon kam hangi Tunya pet di kentin jong Jesus Christ kan cia pai sa Matias kelenong ke bakat perang ini pet ke dekot ke beningkong haduk ke balai. Hadi kata ini ya nak syakmat. Hang niu Jesus kren syapang ke jinglong. U Jesus kren syapang ke jinglong ke baki senran ki don kam ban long kum ki khun long. Kan ni kam dei ke sin ke beningkong ke bagi Shem hu Lukas kelenong ke baat puar bagi senran ki khun dan ki le dan ki tai syapang oi tau ban long ke bakrau tang. Rai haba Matthias kat bagi senran kilai don hapeng kane ke jing ya kaja ba uai bandon syaka diang syaka mon jong Jesus Christ u Jesus khot uai kena berong lada pikwa ban yo ya hima ki beneng pidai ban long kum ini kena beret ko ki pra banget kading phana kalong mar persya ya kan ke jing khwan la lot ke jing khwan la de ke bangi don man la ka singi man la ka por to ai ba ka ding phna kan long hakmat jongi kembang to ke jing ride the cross before me the world behind me hato ka ding phna ka long hakmat jong pi ko ki lok ki jonga hato ka ding phna ka long hakmat jonga ko ki lok ki jonga nengi dang kwa bagi breu la ki breu la se kim buram yang ngi ong ba o don hok ayu ban le kum ta Jisu la syak bentiu, Jisu la syak dat, la syak syok, la syak keren ben. Rai Jisu klap pen pai si kentien ru. Ta jing syak kadai ke jing kentu jong neka jing puli jong mentang sengi pengen persyang ban long ki breu. Ki breu ki ba le tek kat kum ke jing hikai jong ketien ke jong blai. Hypocrisy ke jing long arsap. Kanir kadai ke wai ke jing ke jing Kristan ko ki pra panget Kaya kejing long arsap. Kejing long arsap kadai kejing lek men lek. Kaya kepadon syabar. Kam long kaya kepadon hapo. Kejing long arsap kam dai ke karakter. Novelai kadai kaya kebang ni persyang ban shoe manufacture ya kaya kebang ni ngim long. Karakter kadai kata kebang pipi long. You are who you are because you have a character. To ini apa saya kena kejing ya puli syapang kejing ya keren jong Jisu kejing ya keren jong Jisu bat ki Farisi bat ki Sadusi ngasih kuat bansu puli tangkat tu kan ki benta kebenta jong kejing ya puli jong im ta sing dai Matthias apulai uai do kat line dan insya pet tang south nasantli gitu kat hang ne no kapor la yat state ngai ngasih kuat ban kedau kan ni ya kaktin upo krisis upo mut hapo krisis mut kejing long karakter kejing long ba syapo ba bru mla ban yui la pendon kam kumba henyau sin ha kanikelenong la ngi pet Matthias kelenong ba pulai ke khot ke ba khat lai khat sau khat san arpulai arpusan arpenyo bat arpu kendai ha kini ke khot barok ngin syam bai kini ke kentin la pendon kam Kaya ka bajang ni, tong chu ai pick a background but ngin ngelet syakini ki jing ki banging ni shem ha ki jing jong ki Farisi. U Jisu uladon hajan ki Farisi but ki Sadusi. Kini ki dei artli ki jaj kan hon ha ki Jew ki balong si syakin ong yalam ha ki tu ki sngi.
Kuman chong no ki Pharisee ki long kum ki administrator ki Sadducee pat ki long kum ki lengdo ki batray ki kam ki ba don kam. Hoi ka Sanhedrin ka judon ya ki combination. Ngidon na jing siya ki Pharisee, ngidon ki Sadducee, ngidon ki Essenes, ngidon ki Zealots, kita jing siya ki saujat benriu jong ki Jew, ki pakentup ya kajat benriu jong ki Jew ha kini ki sengi. Rai ka eka bang i hang nega long ba lah ka weka liang ila banom bagi Pharisee ki long ki conservative la ne kita ba per king. Ha ka jinget jong ki. Ki Sadducee pat kita ki brio ki bang ila banom ki liberals. Oi ki Sadducee kim nget haga jing bishar ka jong play ki Sadducee kim nget haga jing mipat resurrection tarau kim nget ha ki jing kren ki jong Jisu kat bu Jisu ong hadin lais ngi ngangan semipat tat onda kila yo i sha bu Jisu mipat pra nget hang ngin syapet ki kita ki jing ki badon hagi Pharisee bat ki Sadducee ki bangila aban pensyong nong rim halor kani ke jing puli jong i mentakas ngi hypocrisy lane ke jing long arsap ke jing kali ke bang ngasukwa ajing syaban kali hang ne galong ke jing long arsap kalong babhan ke basneu na nangit skam ladang asngat gi juba jong ki barok na pipin ong kalong ke basneu nrai ladang ngitip balong ke basneu palai pat bagi jing arsap kadang don ha donut jongi ngilalong kumutu nong di secret ngitip babandi secret di jing shalong basneu ngi iya ketu paket smoking is injurious to health nrai nong di secret na maru lakerni ula syata marau utu secret umla ajing syaban im klem u secret prab ngai hatong ngilong tik kom ta bagajing ke jing long arsap jongi kelalong ke belasu tiat ado kata ta bengim la syu ajing syaban penyaklat ya ke jing him jongi na kan ke jing long tong chupet katu kan kimat bat ke jing sya ke hikai ni ngini pai sya Matius arpulai ngini pet ke khot ke balai bat ke pesan Namar kata ki e bero kat bakin ong api ban sumar. Tupin sumar bat le ru. Ndrai kat bakum ki jing le jong ki pi wat le na baki ong te kim le hi. Ndrai ki jing le jong ki baro ki le knang ya ka ban yo i da ki brio. Namar ki pin piar ya laki pilak teri bat ki pen krau ya ki remyang ki chan jong ki. Bless you bon. Hang neng yo i ki jing kren jong aktin jong play ka shai ki Pharisee bat ki Sadducee jing shai ki de ki brio ki bakwa ban pen ane ki wan ra ye ki an ki dustur ki ba ye ki brio jing shai kin bot. Rai maki pat dala de ki hikai rai kim le pat ya kata. They don't practice what they teach. Oi kane ka long ka way na ki jing ki ba u Jisu jing shahadin ba ni pet shaka bakut jong ne ki jing puli jong i mentakas ngi u Jisu du mok ye ki Pharisee ba ye ki Sadducee laraki ki sngo ba ki dei ban laraki ki sngo ba ki dei ban hikai ka jing shisha to hikai ka jing shisha ba to le ru om ban shia lap ba banum le to pra banget ma phi manga ngin don ha kane ka jo ka jing ngitip ke jing shisha ngi kai ke jing shisha rai bangin impat ke jing shisha kalong kai basuk wan mano cukum kerentak ngila ing lep palai bangilong ki pro ki barsa ngim pediang ye ke jing duna ke jungi kane ka dei ka wai ni ke jing duna ka balap ban penduk le no ya piut yang aku ki lok ya ka beneng tu ni pai pat shakane ka khot ka ba bot ka khot ka ba hinyo ni pa ka khot ben nyong to But ya ki jingu de haki yo pat ba on khot ru ya ki de ki brio ko rabai. Kane ka way ka jing kwan jong kini ki Pharisee ba ki Sadducee ki let hayo ki kwa jing shai ka jaka ka bhatam ki let hayo ki kwa ki brio ban khot ya ki rabai. Itu rabai mut kumno mun no hikai la no kpa. Atau Jisu ang ne pun pai biang la de pipule ka to ka jing thong to u Jisu pun pai kini kente no ong don tang we kpa o tang kpa de happening ta wang nginde jing shaban ai buram am yu brio. Nang happen ai buram yu kpa. Buram hang ne ka de ka buram ka ba ngi la ban ong la se ka bawan ha rukam jong ka jing mani blai trapa ngai hatong ngi mani no eki brio ka jaka bingin mani yu blai hatong ngi tieng yu brio tang namar ba un persyang la se ban penjenjar ya phi yanga ta da ha jaka bingin tieng yu blai pen ban ngi tieng yu brio
Kijio gitu kipor kiting mahai ginong elam rayu jisu u kren mar persya bat ki wong pi baro pidon hajing shy ya ki kendon ki ba pero ki breu ki ba pero per. They use different yardsticks for different people. Hakini ki sngir prabangai wat nam sngo pelang ngidon ya kan nega jingklot hangi. Yu bangis ngo bha ngi kwa ban le bha yu bangim ngo bha ngi da kwa ban persya ngi da yet daw ngi da persya ngi jing sha ban kran ai persya ya ka persya ya u cheki wei pa nyong o ta bukum ta kata bukum ta o le kum ta kata ga le kum ta rao nge ki Pharisee ki long ki breu jing sha ki bambet kim don ka moral magnet haki ki long situational kai ka baya bat ki kin le kum ta la rakam ya ha bat ki ha ka wei ka por based on that same principle kilaban kan tat ro ya ka ka jingim kristan jongi prabangai ngim la ban le ka ta namat darang ile ya ka ta u jisu dumok ya piu ya nga tik kumula dumok ya kini ki Pharisee ba ki Sadducee yun ya pai bat sha ka khot ka ba prabat ka ba khandai Nre ya pi wat sha ban khot rabai. Naba uwei ulong unohi kai jong pi uba ukris. Pi te pi long si parabaro. Wat khot ru ukpa jong pi yanoi hanuru. Uba haka kendo. Naba uwei ulong ukpa jong pi uba bedeng. prabangai ki paralog ni don kam ban burom nang yublei ladangila ban burom yublei nginum ladangila bet ban burom tang yublei ngim don kam don jiman toyangi bangin sule menle kam don jiman toyangi bangin yai bo hangi kani kaman sim jong jing arsap prabangai kapeneng kanom don jakai ki breu ki arsap laban dai manga laban dai mapi ni hapan tuat ilaga jong ka donut laga jong ka jingim naba larang ni long ki breu ki bakum tangim long ki breu ki basngoret try bleu nong nga ngami to yapi prabangai daw ka bakaddo ka bangila ban pensyong nong rem ka jinglong jong ki Pharisee ya ka jinglong arsap jong ki ka dai gani ki kwa ban long ki bakraw tam bat ki kwa ra jing sha ban sha shakri Tunya pai kerkhot ka bakhat wei ka ongkum no. Tunya pulih. Nre uta ubalong kam kraw na pi. Unlong ken usakri jong pi. Prau ngeng ngidang supulih ka bentang ka mentan. Na pi kwa ajing sya ban long bakraw tam pi ban long barit tam. Hang neu Jisu ai biang sa kawai ka classic response kini ki Pharisee bagi Sadducee wong la da pi kwa ban long bakraw tam pi ban long barit ningko. Atau ngidon ya kata ka mensim. Nengi syukwa abet bagi breu kin burom yangi. Prabangai ni hapan tuat i donut jong iwe biwe. Mapi mangangi don hagajuk kaling. Ngim don kam menle na ba ublei u yo i ka donut jong i ublei yo i ka jinglong jingman jong i. Nara ngitip bangi don ikini ki jing to ngin pan bon ublei bingin lapan light naki. Ki kentin ki bangi lapan syam hagakot the desire of ages. English version kasla ka sans Hendreus pa arpo ka ong kabo Jisu lapet yung ki Pharisee divine pity and anguished heart was something that we could see in Jesus' face. Kajing isan ay jong Jisu Christ kini. But kadonot ka bas no kya nagbanta jong kinaman kile ika basneo rai kimtip ba kile ika basneo taraw Jisu lakwa ajing syaban panyo i gajing kalaha ha gajing im jongki rai basngong si kalong kini ki breu kalong kum kabalang kajong Jisu Christ ki breu ki badon ha kabalang ki de gini ki ju ki breu ajing sya ki ban salet ban ra ya ka kes jong Jisu syu pelat bat kin let ajing syaban ban dawa biu Jisu dayon penyap prabangai kabalang kadai ke support system. Kabalang kadai ke jaka kabangi ai ke jingirap iwai pat. Kabalang kamdai ke jaka kabangin yele lanengin yapet kamat siliang ya do Kanai kadai ke jing hikai kabalak ta jur yanga pangangit scam ka ta jur ya pi ko ki prabangen. Jisu pet ya pi bat yanga da kabansim ka basngau si da kabansim ka basngau kia Baru kuat ngi jing syam ngin kela.
to ni lek no sya benta ka bakaduk kumno hajing syangin yo ya ka bor ban job ya kini gitenrai ki ba ban long yang ngi hajing sya bengin don ka mensim ka pisa ka jing pam yo jathat hu Jesus Christ nyu puli tang katu kan ni gi benta ban ngin penkut no kini jing ya puli jing mut jungi benta ka sngi. How do we uproot restlessness? Ngilai pulis panggajing ya pia na gajing ya pat ya prang ngilai pulis panggajing kwan rha ladi ngilai pulis panggajing kwa ya kanam ke buram ngilai pech panggajing arsap kadon tang kawai kerukam bengin la ban job halor kan ek barok tu ni pai sha Yohanes kalau nong ke bakat sao kwa ngini puli katukot ke bening kong shua Yohanes kat sao ya pet ke rekod ke peningkong. Wat ki kuslai nakadok nuot jong pi. Tunget pi haublay, tunget hangaru. Hakine ki kenten ko ki prabangai. Ke jing ki kuslai jong iwai pi wai kadai namar ke jing bam ngai. Chubo bai kumta. Ke jing don ka mensim pi hun, ke jing don ka mensim kwan la de, ke jing don ka mensim jong ke jing yele, ke jing don ka mensim jong ke jing sarong, ke jing don ka mensim jong ke jing kwa purom, ke jing don ya kini ki adjectives barok ngila ajing syaban ban yai beteng ya kata ke list. Kadai ke jing bam nget hublai. Ngila ban kam nget hublai ngai la ngi don ya kita ke jing long ngimla ajing sya hublai tip syai he ngi yang ko ki lok. Yang sung thu syai kani. Akan urkom ngin la jing syaban rat teng khong gini ki ai barok akan urkom ngin la ban job shi sendon igini ki ai barok tu ngin syepet ke rekod ke ban rio jong ke juk lenong Yohanes kat sound rio Ujisu itu hau. Ngau ubalong kata kalenti. Bat kajing shisha. Bat kajing emde. Omdon ubawan haukpa. Nrei tangdanga. ujisu uai ya ke cuba jong ke cingkeli ke bakrau tam magane ke sungi kumno ngin yo ya ke jing jathat ke bapura kumno ngin yo ya ke jing jathat ke badai biang ujisu Christ kalong tang ladang iwan chu ujisu Christ nambau ujisu long ulenti ujisu long ke jing shisha but ujisu long ke jing im prabanget hadin ujisu lalet no syabeneng ke ipat ke basa hangi lane mano bayarap yang gini gisngi don syapet kendiat ngini pai arlen nong syakmat Yohanes kan riu ban ngini pai ke rekod ke bakat pra ujisu kular yune unong une unong yarap mensem bakoi ubalai hagijing long ren yang blay the third person of the Trinity Yohanes kan riu kat pra kekeren kumni Nrei anda ulawan mau. Umensim kajing shisha ken. Unyalam ya pi sya kajing shisha barok. Namar on kren naladie. Nrei ki ai ru kat ba unyo sngo un kren bat un pen pau hapi ya ki ai ru ki ban sawan. prabanget umensim bakoi un hikai ya pi bat yanga umensim bakoi un keren api bat hanga kat bu mensim bakoi ukren undon utau banile persya bat umensim bakoi tru ya katangi tip syai rai mensim bakoi un hikai ngi kalenti ke bangidai banyai in sngap itai sur i bajarjar ningin sngap ya ka sur ka bajam mensim bakoi un yarap yangi larangi pan nublai mensim bakoi un yarap yangi larangi pan bo nublai ni don kam jing syaban rat teng khong ni jing sneo lem kum ta to ngai ya kren syapang ki wai pa ni kren syapang jongi ka beneng kan jengai nangi la dengi yai don ya kan ne lifestyle jong ki southly ki jing ki contain ki papen ki bai man sem nga ki dai contain ak city jong Paul shi Philippi la nom bening kong khot ban rio ka ong ka ka kam ka bu jisu lastang ha jing im jong pi bat jonga un pendep ru ya kata God has started it, He's going to finish it. Ublay lastang, ublay pendep. Ni don kampan jing syaban bo jing syanya jongi hublay. Kaya ka bagi don kaman le ko ki prabangai. Ini penkut akan rekod ini pai Jeremiah kelenong ke balai ke rekod ke Al-Quran.
tuan pai pi ki kon ba pai din dengan penkia ya ki jing pai din jong pi hakmi nga lawan shame na ba melong utrai ublay jengi ublay ongkum no hang nego ki prabanget laring idon kamban job. If we want to win against restlessness, we need to come to Him. Laring ikwa ban job persya ya kene ke jing bam yo jathai. Ngihapan wan syau. Ublay upiar ya laki jong kikti berong alihanga. Barok pi kibakya ke jingkit pat ngangan ai ya ke jing jathai. Jisu lawan ban ai ke jing im kerhai yangi. Syong hanging ni pediang na em. Jisu kwa ajing syaingi begin ya light na kan ni jing te jing khom jong apop. Jisu ajing syai kwa yangi wepi we begin yo ya jing jathat kabatangu Chris yula ban ai. The roots of restlessness. Kitan rai jong ke jing bam yo jathat. Kidai ke jing tlot ke jong ni. Pangi don kam jing sya ban kerpat hu bleng uni rap ini tong ini duai au bleng upa jing ba bleng ngak negesli ilong ki preu try ki badap de jing tlot ki jing duna sudah hoi try ke jing im ke jongi ke lifestyle jongi ke long ke lifestyle ka pangilaya im ke jing im ke badap tang da ke jing khwan la de ke jing im ke ba ngi shu kwa jing sya ban pendan buram milade kejing im keba kuaraha ya kanam ke buram mila don sha try kejing im keba arsap hashibun kilian ite bu jisu la pen i nuksa go bahatam ula wan cha kene ke perthai try ban siu spa na banta jongi wei pi wei para kene ke sngi kwa ban bo kejing im ke ba pop jongi ha ki kejat ki jong u to ai begin long try la ne to ai begin im jongi kanam long kum gitu kit hit ki jong uding aspens ubaya te ubaya khom uba pensyong nong rem yang apa to ai begin yo ban light ko try ni kita jing te jing khom jong apa khna ngin yo i ya jing kular ke jong me par ngin yo pdiang pat ya jing im bam juk ko ni to ai man map ya ki pop ki rengkang ke jong i pat man pentamai pat yang i ko try hakani ke sngi to ai bangin yo pat ya ta jing im ko thamai khnang ba ngin nang ban e lagi nong shun jongi ngin nang ban mi kdo kti yano ngin nang try ban pen rit ilade ngin nang ru ajing sha ban shakri ki we ha jaka bangin shakri ilade nama ka ktin jong me ka ong la ngi kwa ban long ki bakrao ngi dai ban long ki baritam kane ga dai counter cultural theology ka ba u Jesus Christ la de hi u la pen shong nong rem ta bangin su tho try kane nama kane ga dai ka lenti ya ka ba meu blay me kwa ngi wei pi wei bangin bod na bahaban ngi bod yakine ki aka baro ngiu i ki jing long ka jong me ka character ka jong me pa ka character ka jong me try kan kala long pat ka lifestyle ka jong me sai sen ko try to ai bi jing ba ka jong blay ka balong na do ki pam jukot ki jing ai ka jong Chris lem ba ka jing slok man sim ba khoi kini lai hu wei ka jing long blay ka nong lem long ra ka pa ki ri khoi sat la ka perthai na do man ta shado ki atta pam jukot Come to me.
upon